Menteri ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kesan lijana kimat bakongsan jong ke khubor. Hukum ke Election Commission ya ke Sarkar Mizoram ban wengkam no yo Principal Secretary jong ketenat ki kampo yang ke jela o lalnun mauya chongo na ke benta ban yo ya ke election ke bayat bet bat ke bakhut besubah ke jela. Ki nongrep ke Meghalaya po ke Kunhun Hill Farmers Union kila rai ban numle ira bat di ki marrep ki jongki he yodu mentakasngi kum kadak ke jing persyak. Bat Menteri Rang Bak Sam usar Bernanda Sunwal lepli perdai ya kejing sedang jong ke program sam ya ki kot pata bat kejing mangjaka ya palat khatwe hajar ngut ki long yeng trai jela. Ki kubor ki bapnya. Ka Election Commission jong ke India kala hukum banweng kamno ya u lalnun mauya Chongo na ka Shuki Principal Secretary Home jong ke jela Mizoram. Khasi bela Pak Chief Secretary ke jela u Arvindre ka Election Commission jong ke India kala betha ya ke sarkar bahkan le no mador ya ke badan kam kat kum ko hukum bela peni na ka daw baka commission ke yoi baka ji biteng ke jong Chongo ha ka kam ubat kan kta ke ji ya bet jong ke election Mizoram ha ka rukom ke bakhut ke basuba. Halir kini ko hukum ke sarkar Mizoram kala bu jung terwaya lai teliki kerteng ban sim ya ke jaka jong Chongo ha ke ba ka Election Commission kala ajing njur ya ke kerteng u lalren liana fanai ban sim ti ya ke kam Principal Secretary Home jong ke Mizoram. Ka Menteri ki kam yadari jong ke sarkar India ka Nirmala Sitharaman kan le akmen ke Diwali rengkat bagi sipai ke forward troop Hadibang Valley ha Arunachal Pradesh. Hakani ke benta ke bakendong jong kari ha ke ba kilen sipai ki jingai ba na ke surok ke bejantam kumba uwe sipai pahara haman ke 10 kilometer ke jimbam biang ki lenti ki surok ke long ke jing ke bakrau tam hakani ke thang ha ke ba ki jing persang ki la yat hakini ki kindiat snem ban penpoi surok sa ki jaka ki badan kilen sipai. Namar kani ke daw ke menteri dari ha ke jing le rakhi jong kai ke Diwali sakani ke jaka kan jurip ru halor ke jing ya chaprang jong ki kampen roi ha ke liang kalenti ke surok bat ru halor ke jing long lakhre ha ke kam ya dari. Ki nongrap ke Meghalaya hapok ke Kunhun Hill Farmers Union HFU kila rai banam die ye ki marrep ki jongki ha yodu ke belong ke yo bapau nam ke badan Shillong ha kala asi blei kum kadak ke jing persyak. U Presiden ke HFU ba Commander Sang Pliang ula ong ba ke ni ke jing persyak ki nong rem kalong na kadaw ba kala dan ke jing keno na ki pa nong rem balak hati ya ke jing thau da ki katuk ani ki lu na ke jing khya ba ki dan ya ki marrep ki bawan dia yodu ha ka ba ula ong lu ba kham menshwa usim ke mamaliem ula peni hukum ban sange mador ya ka ba kum ke ni ke jing khati ni jing pendunai ki marrep hendrei kani kadang yai biteng hadu menta. Uba Sang Pliang ula kentu ya baro kinong rem banwan ya lumlang ha Khasi National Darbar Hall Maukhar ban ya keren ya tai halo ka jing ka ba kinong rem ki kendu bat kumdu ban penbe ya kani jing ka Mushroom Festival ke Benung Kong ka bala khot penlong dekat nat ka rep karyang jong ke Meghalaya kan sedang mentakasi ha All Saints Cathedral Hall ha Shillong ka pang pedeng jong ni ka yopen inam ban di yikitet ki babunjan kalong ka jing rep tet kum kalat ai kam ai jam ka baka thong jungka kalong ban penpa perthei ya ke jingla ban penmi ikitet ki babunjan bat kila penia yo no marep ubala thong bat penmi ha Meghalaya hakni gelempong kandan ke jing peninam ki jatet ba pher ke jing bi ikitet em bat ka workshop halor ka kam reptet na ka benta kinong rep bat na ka benta kinong sangkam. Ya ki jingtrei ha ka basnai ka surok umsning bypass ka balong ka benta ka bakongsan jong ka surok 4 lane na umyam sa Jerobat on la ban pendep no sen. Uhe officer na ka National Highway Authority of India ulo ong ba ka agency ka bapentrei ya kani ka kam ka ILFS ka bu thong ban pendep ya kani surok kat ha ka lai photeri menta ubnai ha ka ba kandang simpor sa tangkat tu ani si ban jurib ya ka jing singan ya kani surok. Tang maredep snapura ya kani ke benta jong ke surok umsning bypass on sala ban pendan kamno ke surok 4 lane na umyam sa Jerobat ka bakot ha ka jinglot sans pak lot ka kani ke khubor ka wan sapina ka All India Radio Shillong. Menteri Rang Bak Sam usar Bernanda Sunwal nen ke singi lepli perdai ke jing sedang ban IT ki kot pata bat ke jing mang jaka saki khatwe hajar san spat li ki long yeng ki bamdan jaka puta ha ke jing yelang ke balalong ha Sunitpur district jong ke jela kani ke sin jam ban sam ki kot pata saki long yeng ki bamdan jaka kalong ke jing penyar ya ke thong jong ke sarkar Assam kanang ban penting na ba ka hok
Yo nong kunti ya ka jaka puta hapren ki jai bin rio trai jela kantri kampura. Haba aji kran kani ke Shillong menteri rambak ke jela uloong ba kani ke jing sampata kan long hagi benta-benta. Uloong ru ba ka long ke ek bapang nuat haba bun ni ki trai jela jong ka asam da ki pau snem kim simdan ya ka hok nong kunti halor ke jaka ke jong ki. Kani ke jing sampata kala long mim ke sngi haki arpulai tli ki district jong ke jela. Ka sinjuk ki youth hostel ya kabla tip ka Youth Hostels Association of India YHAI Meghalaya State Branch kan penlong ya ka program ya kejat bat rum krem ka banyu singin ter ha jala Meghalaya ha ka ba on kontup ru iki jaka ha Shillong bat sora ya kani ka program la ka we lama bat mat phang ya ka jing sedang do Deputy Commissioner jo ka East Khasi District uba PS Dakar ha ka si sajan. Haba ajing kren suaban kawe lama ubat khar la pediang sombhai ki lai spangut ki ngi shimenta kani ke program bat bla ajing ro ye ki jing persang jong ko sunjuk ban kenti ki kam jong kai perthei kham tam ha ka ba ya ki jat lumba ki lenti kla bat le dum se ki krem puban ki badan kanrei ha kani ke jela udibasis chakbarti ubalong program coordinator jong bat state secretary jong ka YHAI Meghalaya ulong ba ki ngi shimenta ki badan palat lai spangut kidai ki bawan na baro ki jela jong kari India bat na ki Union Territory. Lapan benta ya ki hakin riut li ki benta ha ka ba ka wai ka kanhon ka dan san pongut ki khon. Uloong ba kani ka program kan kut ha ka khatlai teri unai wing. Menteri Ketenat Ayush Usriput Yesu Naik ula banjur halo ka jong kam ban penteri kam da ki bot jing start science jong juk menta ha ka ban kenti ya ka Ayurveda ha kari. Haba pli perdaya ke national seminar ke Arsni halor ke entrepreneurship and business development ha ke Ayurveda ke belalong hani Delhi nin kesni unai uloong ba ke sarkar kelas sim ya bon ki sinjam ki bethamai ha ki ni ki saus ne melala kana man pniar shu ya ke yo jong ke Ayurveda ha ke ba arpul lak jat ki dawai Ayurvedic la ban yo akari. Unai uloong ba ka jing penong ya kani ke seminar kalong ban penslori ki nong sedang sengkam ha kani ke benta ba ken penong kam da ke bot jing start science jong ke juk benta bat la batai ru halor ba kumno kani ke kam kala ban priang keleng ke perthei ha ka wi pat kaliang kam ha Meghalaya ka Directorate of Ayush kan rakhi ka National Ayurveda Day ka balai halor ka phang pedeng ka Ayurveda na ka benta ka jingka jingkhia ki pat ba ka banlong ha Asian Conference la imkhra Shillong menta ka sngi ka Assam Regimental Center kala penlong ya ka Diwali Mela na ka benta ki sipai jong ni ka tenat rengkat ba kilong yin ki jong ki ha Happy Valley men ka sngi Lieutenant General DS Ahuja AVSM ubalong du General Officer Commanding jong ka 101 area ula ajing ro ikjing persang balala ban penlong ya ka ni ka mela Katanat Border Security Forces BSF ru kala penlong ya ka Diwali Mela nim ka sngi ha ka len sipai jong ka badan hamaupat ha ka bala penlong ye ki program penbernia babonjat ki bakentup ki jing le kai ba ka jing di ki jing bam da ki sipai BSF ba da ki ripat ba nanor ka jing penina mi ki so ka kanun tem ki sipai BSF ru kala penbernia da ki jing ruai ki long ye ki sipai BSF bat ru ki ripat ba na ki jaka ki badan saudong jong ka ni len sipai ki le tu sha ka ni Diwali Mela kata masa N87 ka bajulong ha Meghalaya kalawan phai biang mentakasien ha ka sien ka basaw ha ka ni ka than ste lamingi ha ka bala penlong ya ka ha ka sing tho dieng bat si sajan ha ka ju ka jaka ka bala penlong mun snam ka ta ha Wenfield ka badan ha ulum ha kilum jo ka thalasken lak mukhla ha Giant Hills menta ka kenti lawani shimintari ki klor nong put nong tem na keleng ka perthei nakani ka than bat kinong ruai nong tem ki bapaw jong ka jela ka tu kani ka khubor klakut ka balawan supi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabajing ni so ba ka Delhi station nak benta ki khubor ki banwan na ka